UMLA Kamakurwat Ubadeiru Menteri Katnat PHE Jongka Sorkar Jela kum Shibenta ban kentewi ya kakam jengok kai hapok kadong kathain Makurwat ulalej ban jengok kerpang ya kawei naki jaka kabadon tang daki mau suda kabatip kum ka Rock Garden kabadon hakashnong Jasyar Southwest Kasihel District hakani ka jingle jurip nakaliang ubak renik ulapan pau ya ka jing trang dik ban pen itnat ya kani ka jaka bat ulapan pau bo un persang ban pensnano daki jaka ya kijat na tenrai jong kimau bat kum juru ban sna katto ka neteli ki jingking kijat ya ka baki beriu ki ban kiu hajrong jong kimau bat ukmi len tiru baleng ba ka jingsna ya kini kandon ka jingkring ya kinang wan jengok kai perthei ulapan pauru ya ka jingso tenat ban yu i bahaduk mentah ompadon bakta ti ne penjot penpra ya kini kimau bat ulabu uruk ka jingkerpat ya ki pajba bawat ladaki don kamau hari ya kini om dai ban penjot su ai bakin sak kum ni kumba kilong kiba ublay nong bu nong tau ulabu nakliang jung u kum unong mikmat bat ka sorkar kin sa shimkia ban penlong kamno kam kloy yakani ka Rock Garden la kalong ka jingtrei ka beriet ne baheru henrengin sedang no baik ha ka bangin sayo ban plino yakani ka permau ba itnat ong uba renek. Gidon mentah hang ni hajan jong kene ka Rock Garden ya ka banga wan kenang baron pej mentah sengi rekat ban kicimut ban develop ya kene ka area kene ka Rock Garden hane Jasyar ha ka bangin persang ban persna ya ki footpath na tenrai jong ki mau ban yok ban rungru hapo jong ki mau ban ru kumju ngin snai kato kene ki footbridge ya ka bakin lak ban kiu hajrong jong ki mau ikme lenti bar ka bangi lak ban le kumta kan don ka jingkring ya kinang wan jengok kai perthei ya ki baki yok ban wan pej ya kene kejaka ka badap tang dak ki mau sudah bat ngesko bakari kabui ngi bangin penlong koridor ya kene ke jingbu bej jingbu renti jong blai trai kenrat ha ka bawa lebu ya ki mau ka bon hang ne Jasyar lengba kene kejaka ka badap ki mau sudah bar khoj isu tenat ban iba haduk mentam padon bakta kti empadon ban penpat ki mau wallahi ki bon kejaka ki mau kilong ka badon kam na kapta ka snaying system Sna surok berkui-kui te ki breu ki lapan paj ki lapan pra ki la bom te hendrei ha kan jaka haduk mentah kadang sa betek kumbabu ublai trai kenrat tengah kerpat ki paj ba wat langi don kamu mau ngi bon ki mau keleng ki jaka ya kini ki balalong kumada pun buk nang ublai nganda kerpat bagi nom penjot syuk ya kini ki mau ai bikin sak kumne ngin yai penbahan nak keliang jo sorkar nak keliang jo aku nomik khmat ngan persang menpej ki lar glenti ki ei ki cingerap bat ngasngu tenat ban perkan mau biang sesin bau chief minister wa kajing wan sene ilas ko khia bahai kane bat ila menjur bat ngah ban yok ban lei dengan saya trelangan yok ban keren biang bat chief minister sesin ban perkan mau biang bangin penlongkam sisai kane ka Rock Garden bat ngipit lenti bah wat langi sa stang sistem sisteng hendring ngara kwa ban penlongkam hapo jong kane ketem ban yok ban lei bah ngan yok wan pejkai ya kane kejaka ya kene ka Rock Garden leng bada kita ki jing trei ke bagin trei la ilong jing sedang ibarat ibakan no karno handrei ngarakwa ban sedang ya ke bagin yok ban wan hang ne ha kene ka Rock Garden ban yok ban wan pej ban yok ban wan pli leng bada kita ki jing trei ya ke bagin sa persang ban trei ta ke ka kubor ke bagin ban air tersengi hang ne ha ka Rock Garden hang ne Jasyar.